Komisi benta ban Pynsuk ki Nongphah ke jela habapa ki kot kisla ki Tiar kitar bat ki weide ki jingdon kam Shabari ha ka khat pratarik urempang arja arpusan ka yeng dak jonggari India lani ke India Post kala Plie Paidbah ke Shillong Sub Foreign Post Office ha ka jialang ka balapen long ha General Post Office Shillong. Yakari ka office la Plie daw Sanjeev Ranjan Chief Postmaster General ka North East Circle Shillong bat M Rahman Commissioner Customs ka Shillong ha ka jia don lang ki nong trai jaga yeng dak nalor ki wei de. Kumban sukdo ba kane ka Sub Foreign Post ka dei ka baning kong ha ka jalla bat kane kan pen mento ya ki nong ha bakin pha Tiar shaki wei ki ri ka parthai. Because he has come in good condition. Sometimes let's go for high tea. Habatin, Paidbah ki Shab, ka Shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, duna ki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, ped ya ka Shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag ke jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shab plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.